Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulit ka West Garo Hills sa kamit jong kasngi ublay. Kilayo bat kemno ya wayu breu ya bala tip kerteng kumuchanda sangma halor ka jingsuba ba uladon ketiban penyap ya ka way ka khana padang khat arsnem katkum ka jing tip bala yo lum na kipulit mentak kasngi layat hu ba uchanda ubala life hu arsnem karta la yo I de kinong shnong jong ka way ka shnong ha West Garo Hills kipulit ka Phulbari hadin ba kila yo yegni ka khubor kila penlong ye ka jing twet uchanda bat hadin bon kenta jong ka jing wat kila lap bat yo kem yo ni ubreu la ban penken mau bah ka sitarik unailar kipulit kila yo tam ye ka met yap jong ka khna ka badang khat arsnem karta na ka we ka shnong ka bahap hathanat Phulbari yegni ka khna la penyap dusman da ka ba ot na rendang Shusho na kalyang kipulit kila subajor baka jingsha penyap dusmon jong kani ka kena kala banjia ha kapor baka don marway haye hadin baka lami na la yeng bat kikme kikpa ban let shayeng yap breu labtha ye kani ka kena baka let phai shayeng ban pinlip ye ka boarding henry kamshim lawan phai shu nadu kata ka khalipman dai tat hadu kata kapor baka kikme kikpa kilawan phai shala yeng kisalap penban ya laka khun kabalathia lang ketar hamadan hapleng kejing lingkin kasnam